Simjirai Serang Bakhuid nombor Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Wan baru Para tong Sngi ya Jisu haganiga step naga bindaga jingai ga jingar ko bara baga bor Jisu nam pau hangi wei pai wei lemba kanega kinia ka kriam Bakhuid ngina ngai thiru gi jingtumu jangi bara haganegi ukirish Bakhuid ngidwai naga binda rusting lan paryong bad Silvia terniang bad baro ki jingmo jangki bad ga jingtumu jangi dwai naga binda Dwilina nungspung bad Patrick Martong bad baro ki kun gikti ki jangki Duai nagabinda Paulus Cardeso Barlinda Carbani Barbaro Kikun Gitti Duai nagabinda Ibalarisha Karjarin nagabinda Jinkoi Jinkia Duai nagabinda Mitchell Marngar Bad Bibiana Sangriang Barbaro Jingdumo Junkie Inga Sem Junkie Ba Kinang Yo Jingai Jingar Kutrai Iduai nagabinda Tobias Everen Bad Meristella Yapiniao Bad Baro Kindaing Kikun Junkie Barkam dame nagabinda Wandalin Yapiniao Ban Kasuk Barkum Juru Embok Maulong Idon Kapring Jimpang Cancer Nidwai nagabinda Munda Mary Marshimbai Badbar Gajingeba Idon Baujiso in Pinbiang Ekajingim Jangi Duai nagabinda Battalion Maulot Badbaronika Lingdo Nanglahit Badbaro Kikun Gikti Bakinia Gajingoi Jinkia Met Badmen CM Baro Duai nagabinda Skill Daris Kardesau Badbaro Kikun Gikti ki Junkie Bakanio Ekajingoi Jinkia Niai Tiru Yakijingdumu Jangi Baro Shimet How Jisu Baunan Karku Kardoingi Ha Karteng Upa Barukon Badumen Sim Bakhuid Amen. Kajingai e Jungu Trai Jangi Jisu Christ But Kajingi Jungu Blay Lem But Kajinga Silak Jungamin Sim Bakhuid Kindon Renka But P Baro Ringkat Bathiru. Kohimen Kopera Tongin Panmap Nagabinda Kilait Kila Jangi Baro Jisu Wap Yangi Ban Pen Krau Yangi Baro Katbang Idang Penrit Yalade Katbang Idang Yai Lembaga Jingsha Shitom Kabau Jisu Layam Yomad Ngin Sanang Iyo Jingarku Kajinga E Mangi Jinge Nginang Aiti How Jisu Mangi Jing Talot Nginang Aiti How Jisu Mangi Pop Jangi Nginang Aiti How Jisu Baundup Ai Boringi Ban Light Luit Naki Pop Ki Sang Jangi Nginang Aiti Ro Ya Bar Roki Jingang Nur Janga Jingim Jangi Jinko Salai Janga Jingim Jangi Tang Lambau Jisu Ngila Ban Long Ki Kun Ki Balait Luit Ngila Ban Yo Bor Kerpang Now Jisu Ai Bau Jisu Na Pendimai Yaga Jingim Men Siam Jangi Sausi Halaka Men Siam But right could scam Nadu Minta Nangne Shakamat Ngin Im Yaga Jingim Kabas Kem Badu Jisu Da Kabakintai Yamalla Ki Pop Naga Jingim Nginum Long Paralog Shu But Ki Pop Nginum Don Kanu Kanoga Jingade But Ki Pop Ngidon Tanga Jingade Badu Jisu To Duai Nadu Kadonut
ban pen scam ya ka jing ade jongi bar Jesu ko trai Jesu map igi pop changi ngilong kinong pop ngidon bon ki jingduna ngidon bon chai ki jingting ha po jangi ngidon ka jingang nu halor kala wei jangi shimdi pura yangi map yangi saikud yangi nga phalang ha ublei badon bhor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibune da ki jimbar khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ki jingle pala janga da ka jingle palad janga da ka jingle palad bakrawe janga namar kata nakar phadi ka maria Bakhuid ka bayaisa ka teisoti ya kiangel bat kiri khoi bad yapi ko himen ko para banduwai na gabindan janga hau Trai ublei jangi ublei badan bor baro ni sene yangi badandala mabige pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam je kut Amen. Trai to isene, trai to isene, trai to isene, trai to isene, Cristo isene, Cristo isene, Cristo isene. Cristo isene, Trai to isene, Trai to isene, Trai to isene, Trai to isene. Ublei shadron Badhakan leo jing su Aki ben riu baron Badon gamon baba Oyaming inamban imane Iyay pendon burong Banisu oyaming Trai ko blessing bneng Ko padon bor baron Toku marwe upam Ko trayo Jesu Christ Ko nambro duble Magit ki poperte Ko pengka jingket pat Ko sasene yangi Detamame Bakhuid Detamame Trai Uwe mahaklitam Kami ko Jesu Christ Kami bayay lomble Hajingya long kawe Padu mensim Bakhuid Hakabulo mupa To nginia duwai. Iduwai nagabinda ki jing dumu shimet. Iduwai nagabinda ki jing dumu janga retreat center. Barro ki jing don kam janga retreat center. Idon kam ya ki ying. Ban yalab ya ki retreat ying sa janga ya ki shinrang. Idon kam ya ka Divine Mercy Chapel kabangi mut bansna. Ngidon kam ya ki Deliverance Chapel. Ngidon kam ya ka Marian Chapel. Ngidon kam ya ka Lindi Dimpana. Ngidon kam ya ka Jimpinit Nahad ya ka ne campus barokaway. Ngibujing dumuna ka binta ka ne. Ngidway bau Jisu un prasad buon ngut ki brio banlong ki nong yarab spoon men siem bakinang sinyang
ai senyang haka jingi du trai. Ngiduairu nagabinda ki ba pangi bashitam bashimenda haka ne kamas Bakhuid. Ki ba karpadi ngi banduai nagabinda jungi. Ngiduai nagabinda ki brio ba talot bar. Ngiduai nagabinda ki brio ba yam sosi. Ngiduai nagabinda ki inga sembala jot bala pra. Ngiduai nagabinda ka partay baro kawe. Kam da me kari Israel, Iran, Lebanon, but kiwe ki ri pa marjan. Bahkan don ke jingsuk haka partay baro kawe. Koblei ba don bor baro ba im junam. To ai bangin la barabor ban pendem. Iala ka mon haka ba kongo yame. But bangin shakri yame us em kenrad jangi. Da ka donu ka bashida. Da utrai jangi Jesu Kristu kun jame. Uba im bad sensha rengkat bad me. Hake jingelong kawe jung men siem Bakhuid. Ublei junam la junam. Amen. Kajing pule naka kitab Isaya. Penpena kalong kamon utrai. Baen sa penmong yu. De la penjenjar yu. Baula terwa yala de kum kajing kenya sait pam. En sayo I yala kikun kiksio ha kajing im bajalan. De kumta en sa pendep baha. Ya kaba utrai ulamon. En sayo I uso kajing kordet kamensim jung u. But en sas ngeuhun. Da kajing syak shitom jung u. Usyakri bahog jonga. En sa penksan yaki babun. En sakit ru yaki pap jongki. Kani kaktian jung ublay. Sungguh ia ublay. Sam lai pulai. Var nhiều spa khát sọc. Nhiều spa khát sọc. Yin Trai antifon kebalai. Khát sọc san. Khát nhiều khát pra. Khát teradu. Bakhuid. Trai dang ya kahon, kenya utang ublay, dala kajing meisne, Alleluia. Kak tidu trai kabai
kajimpule nak siti syaki Hebrew. Ko para namar bangidon ulengdo orangba ubakrau, ubayat lengba kibeneng, ujisu ukun ublay, tongin batskem ia kajinge bangipla. Namar ngimdon ulengdo orangba ubomla bansnge ulam ia kajing telot jongi. Hendrei uba hak e baro uba lasya tenju kumangi penban klem lepop kumta tongin yalek da kajing shenya syajan kaket jing ai bangin dupyo pediang ya kajing isnei bat syam ya kajing ai kaban yaram ha kapur badon kam kaktin jong utrai Isango yau play. Hallelujah. Syabat kajingin Om Tuan Uban Poi Syau Palai Jang Dangan Haleluya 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 Utrai undon rengkad bat pim. Kajing puli naga gospel Bakhuid katkum umarkus. Kaburam hamegu trai. U Jacob bodu ya anis ki kun usse badi kila wan shau jisu bat ki ong ha u ko nongi kai ngi kwa ba men le naga binda jongi kat kaba ngi pan name. Te ula ong haki pikwa ngan le ayu naga binda jompi. Kila jubab yabu ai bangin syong uwei shakamon jame pad uwei shakadiang jame ha kaburam jame ujisu pat ula ong haki pimtip ayupik yapan pilamo bandi yakakuri kabangadi lane bansha pin baptis dakaju ka baptisma da kabangan sa sha pin baptis kila jubab yabu ngila te ujisu la ong haki yakakuri kabangadi pensadi bada ka baptisma kaba en pen baptis iapi yanga yan sa pen baptis iapi henre ban shong shakamon jonga ni shakadiang jonga kam shong hanga banai henre kade nagabinda kito ya ke balamang lupa yaka Habaki wei pat ki shipongod kila yusngo shapangane kila stamban bitar ya u Jacob badu ya anis kumdau jisu la kot lang ya ki baro badu la ong haki pihi pitip bakumno kito ki bade ban sanshar halur ki jendil ki le don bor halo jonki bad ki bakra batri jonki ki le trai kli halo jonki henry kamde banlong kumda hapadeng jambi lada uno kwa banlong ubakrau hapadeng jambi ude banlong ushakri jambi paduno bakwa banlong uklidu hapadeng jambi ude banlong umrau ya barra naba ukono bryuru shimlawan ba endub shakri yavu henry ulawan ban shakri bad banai yalaga jingim kum gajing siuspa yakibabun ka gospel John utrai Kajingara yame ku Chris. ko himmen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ha kaneka Sngi utrai ngi yasngo na u Jesu ngimde banwad yakiye katkum ga monjangi ngide banwad yakiye katkum ga monjangu blai bunsin ngiduai
Ngi mane ujisu nagabinda banyo yakie nagabinda ka jingim shime. Ngi wad yau trai ban pindap yaka mon lajo. Ngi duwai bangin dupla ban pinbiang yaka jingkwa jonga donu jongi. Buon sin haka jing duwai jongi. Haka jimmane jongi. Ngimju wad yaka mon ubale. Ngi wad ayu buon sin ki shuki bahe. Ngi kwa ban shong haki shuki bahe. Baro kine arngot ki apostol jongu Jisu, senran jongu Jisu, ki pana ayunaw Jisu, kila pan lemba ka kami jongu ka shuki bahe ban shong. Ngi kwa banyo ya ka shuki bahe. Shuki badon burong. Ka kerdan bahe. Buon ki kristan hagane ka juk kabaminda ki wad ya ka kerdan bahe klamdas ngawutu kumno ngilaban poisha ki kerdan bahe. Kumno ngilaban yo ya ki shuki bahe. Klamdas ngawutu ngipan shuki bahe. Kata kadege jimut jaga jingduwai jongi. Ngi barong ngipan ya ki shuki bahe. Ngi barong ngipan ya ka kerdan bahe. Kotrai ay hanga kata. But ngimpuson yalade habang ipan ya ka shuki bahe ka kerdan bahe hatu ngidon sishaneyem ya ka hok ban pan kata ka shuki bahe. Kalam da biang ya ka jingim jongi ngipan shuki bahe. Kalam tre ban pinbait ya ka jingim jongi ngipan ya ka kerdan bahe hakamatu blay. Ngilong kibriu bapan bun gijimpan kumne. Padu Jisu penbait ya kum kane gijimpan da kabaong kaba pipan pidi ban sautu kae kaba pipan pidi ban sautu kae ka dor kaba pidi ban siu banyo ka kerdan kaba pipan. Bon sin ngim sautu kae ka dor kabang ideben siu banyo kum kane ka kerdan. Ladang ipan kalam sautu ka dor kabang ideben siu kum no ngila banyo. Ngi haban siu da ka dor ka barrem banyo shong ha ki shuki bahe ki kerdan bahe. Kane ka deka jingkot jongu Jisu yangi. Ujisu ukoloy banay hangi ya ka kerdan ki bahe. Ublay ukoloy banay hangi ya ki kerdan bahe. Henry ngide ban siu da ka dor kabarem. Kadon ka dor nagabinta ki shuki bahe. Nyaban siu da ka dor barem. Banangda ujisu uyay penken mau yangi. Uyay kendu yangi. Hakano kador ngilaban siu da kador barem. Badu Jisu ang kador kabang ide ben siu kalong kador jangga snam jangu Chris. Jisu ang tangito kibakoloy bandi nakaju kakuri kabau Jisu unsa dimma u pinsayo ya ka shuki bahe. Ladapim tre bandi nakaju kakuri kabau Jisu unsa dimma u nginum yo ya ka kerdan habaneng. Nginum yo ya ka shuki bahe. Kaya kata ka kuri kabau Jisu uang ba unsa di. Kaya kata ka kuri kabau Jisu kran hangne kalong kajing shashito. Jisu ong man pai vai man ki kristan pideban pendap yakane kakuri kabadon hakakti jango bale. Ujisu pendap kumno kane kakuri. Ujisu upendap kane kakuri
dakas nam la jong. Haba ula kloy bandi kaneka kuri na kaneka kuri ula aiti yaka jengem. Ula pediang yaka dembana. Ula piam yaka dembana. Ula pediang yaka jingsha shito. Bad lemba ka jimpediang kata ka jingsha shito. Lemba ka dembana. Ula lekum no. Ula pendap shoin yaka neka kuri. Bad ula di na kaneka kuri. Ula di na kaneka kuri kabamut. Ula di yaka jingsha shito. Ula pediang yaka monu balay. Ula pediang yaka sainduru balay. Ula di yaka kuri kabamut kamonu balay. Kay kamonu balay? Kamonu balay kalong. Man pay batrang ban poy siya baneng. Kideban di na kaneka kuri. Pideban, gideban, shashitom haka jingim jangi. Kalem da shashitom. Kalem da treshitom. Kalem da kongo ya ubale. Ngimla ban syong haka shuki bahe kardan. Shuki bahe kardan. Pibaro pikwa ban syong haka shuki bahe kardan. Shuki bahe kardan tam kalong syong hakamon bat kadiang jongu Jisu. Kashuki bahetam kalabu syakamon syakadiang ujisu. Bansyong hakata kakardan ngidon kamban le kumba le ujisu. Ngide ban im kumba im ujisu. Hakasiti syaki Hebrew ngiyos ngo ba ujisu ulong uremba lindo. Kumno ukalalong remba lindo. Kaya ka jingmod jang remba lindo. Kajimut jang remba lindo kalong ukalalong usyakri babatam. Ulakalalong usyakri babatam. Ulakalalong uburyo babatam. Ulakalalong uburyo bakongotam. Ukalalong uburyo basneveritam. Ukalalong uburyo ubapendep yakamonjongo balay. Habaula kongo, habaula pendrit yalade, habau kerlalong usyakri, ubale ula perlong yawu remba lindo. Shuki baheta, kerdan baheta, kabau jisu layo pediang kalong remba lindo. Barkaktinu bale ka ang kumno ukerlalong remba lindo, kaya ka kam jongu remba lindo. Kakam kabau jisu ulale kalong ulasha yalade bantinju. Uremba lindo ujisu ubaim haka jinglong uburyo ulale kumno ulasha banyai lemba baro ki jingim kaba manga badmapi ngiyai lemba. Ujisu ulasha yalate banyai lembaga jingshitom nagataga dangi puli hangne uba hakie ke baro ula shatinju kumangi kumno kerlalong rembalindo haba ula shatinju kumangi mangi hake jingim buryo ki shatinju ne em don bon jait ki jingsha tinju don bon jait ki jing tinju hage jingim jongi. Jing tinju bun jai. Ka pop ha kawe kalia. Ka jing duk. Ka jing sosi. Ka jing dolot buriyo jongi. Ka jing dom. Ka jing bitar. Ka jing sha kring jongane ka partay. Ka jing sngo baha jong ka partay. Jing kwa ban pen sngo baha ya kamet. Ujisu ulayay lemba kini baro. Kalam da kongu yakane. Mangi ngilong kumno. Haga jingim jongi pan. Haba wan ka jing tinju. Ngi kongu iya ka jing tinju baro. Ngi lena dong shadong. Habala sha tinju. Henry ujisuru ulong uburyu badubale. Ubala sha tinju kumangi. Sha tinju kumangi. Ujisu udon jimben shoy. Ujisu
Udon hakama jongu kibriu kila wan ban tarais niu kran ben yau kinos niu yau. Don kibriu kila wan ban pindom yau. Don kibriu kiba bishar pindram yau. Don uksuid ulawan pensho yau. Naga pinda ka jinx ngaba jonga perte. Uksuid ulawan tenjo yau. Ban penkarau yalade hakamat kibriu. Uksuid ulawan tenju ya udaka baang pi pen pau peni yakaburam jampi hakamat ki beriu kenya roya pi uksuid ula tenju ya u banwad yakashuki bahetam hakaperte uksuid ula tenju ya jisu daka batterwa lai jait ki shuki hakamajongu shuki kabapela banyo daka pizza Shuki kaba pilaban yo lemba ka buram ka bor jonga perte. Shuki kaba pilaban yo lemba ka jinx nga pins nga ba ya ka do jombi. Lai jat ki shuki uksuid utarwa haw jisu. Ujisuru lashatinju kumangi. Yang ngiru don neyam kom kini ki shuki bala terwa da uksuid ngiru ngidon. Ngidon ka shuki batarwa baheta. Lada pi pins nga ba ya lade pilaban shong hakikar dan bahe. Pilaban di ya ka mej. Pilaban wad ya ka jinx nga ba jong ka. Pilaban kerlalong ubaris pata. Pindup yo burom. Pilaban pen krab ya lade hakamat ki buriu. Bun jait ki shuki. Henry ujisu ula kentai. Ya kom kita ki shuki badon burom hakaperte. Ko himmen ko para. Haka jingim kristan jungi ngidon kam ban kentai kum kene ka shuki patarwana kene ka perte bona pedeng jongi ngikwa ban shong ha kum kini ki shuki don bon ki beriu ki ngop haka jingdi babun jai shuki jonga jing sngoba jingdi kiat jingdi drak jingdi kanja jingdi babun jai Don buk pun ki beriu kisau tanad ban im ha ka jim pahu ja pahai jangga bam gadi. Don ki beriu ki kam sau tanad ban pen hun ya ka medjongi. Don bon ki beriu ki wad ya ka jings ba do jingkwa brai. Don bon ki beriu ki ngop shingop ha ka ne ke jingkwa brai ka do. Pensko ba shi pensko ba. Wadlana haba kitip kidang im hakapop kim treshu banyino kum kini ke shuki ki wad. Enreu jisuang banya kini ke shuki jonga perte. Banya kini ke jing smoba jonga perte. Pide ban wad ya ka shuki kabakam kinjang. Banyo kata ka shuki pide ban lekum no pide ban di ya ka kuri. Pide ban di na ka kuri. Kuri hangne jingsha shita. Jingyap jonga jisu. Ke jingsha tunju jangre ke perte kalam da du jing karmen kalam da kongo ya ke jing tunju kumbau jisu lale hangda pinsa job pigi kon samla pigi long pa pigi kina pidon kam banwad ya ka shuki bahe kardan ni ki kristan ni de ben imna khabinda kane ke shuki bahe kardan kane ke shuki bahe kardan tam kalangga shuki kaba ublay unay hangi. Kani kalangga bainong kumba ong upawulas Bakhuid kapansngiat jong ka jingpening pansngiat jong ka jingim endang yale ya ka jingmare tong hakane ka perte ublay unpin kare hangi ya ka shuki badon burong nagataga daw kini apostol kila pan na jisu ong ka jingai ka bor banai ka nega shuki ka shong ha ublay upa un peit mano bakaloy ban pindep ya ka kamaram mano bakaloy ban pindep ya ka monjong ublay pad ublay unai yaki ka nega shuki ya ka ne kerdan ban shong habane ko himmen ko para ngiri ban sange ya ka jingwad ka rompong jong ka perte. Ngi lese ha ke jingim jongi ngi rongi long ki bashat tinju bunsin.
Henreng ide ban shim yaka jingrai batimai na domenda kasngi. Bangenum wad yaka shuki pensngau bayangi. Shuki snau bayangi. Nginum wad yaka shuki bapin kamaniyangi. Henrengin wad yaka shuki kabalong ka jingsha shitong jongu karis. Kalam ka kuri nginum bio shuki. Lada pikwa ban shong ha ka shuki bahetam pide bandon ka kuri batpi. Kalam ka kuri pinum bio shuki. Tangi bakaloi bandi naka kuri pinyo yaka shuki. Kiba kendai yaka kuri kinum bio shuki. Lese pi rupi wahad shuki. Henry pim treben dina ka kuri. Lese pidang di nak bunjait ki kuri. Henry pide bandi naka kuri jongu bale. Lese pidi bunjait ki kuri hakane ka pertai. Kadba nang di na bunjait ki kuri jonga jingsnga ba jonga nega pertai. Pidang pindu ya ka shuki kaba uble unai hangi. Piha ben rai. Pide ben shimia ka jingarai. Haka jingim jambi. Nga deben im kumno. Haka ba pin yala de. Hato ngala ben yo. Iya ka shuki na bane yem. Da ka ba kentai ya ka jing sngop ha jong ka perte ngala ben yo ya ka kuri jongu bele haba ngat stambandi na ka ne ka kuri jongu bele. Uble unsa ai hanga ya ka bainong ban shong hakamon hakardiang jongu trai. Kane ka lenga kane ka de ka jing terwa jongu chisu. Pide ben rai. Pide ben rai min da kasni. Pide ben shimya ka jing rai batti mai min da kasni. Banino ya mallaki jait ki kuri kaba pidi hadu minda. Stang ban pidiang ya ka kuri nakakti jongu belai upa. Pidiang ya ka kuri nakakti jongu belai upa. Di hadu banda pinhun ya upa. Nangda upa unterwa sabash ko kon bayid. Pila dibha ya ka kuri minda nganai hapi iya ka bainong. Nganai hapi iya ka shuki kabahe kerdantam. Shong ha kamon janga. Shong ha kadian janga. Namar pila imba. Shim ya ka jingrai minda kasni. Duwai na ka binda ka ne ka jingai. Banyo ka bor ban kentai. Kadba wan terwa kibriyu hapi. Kumbat ong jisu. La shat tinju yaw jisu kumangi. Henry ula jaw. Kadba wan ka jing tinju ha ka jingem jambi. Duwai jisu. Ay boringa banganum pidiang ya ka nega jing tinju ha ka jingem jonga. Namar ngakwa ban job. Ngakwa ban job. Ngamkwa ban sngorem. Ngamkwa ban du ya ka baino. Ngamkwa ban du ya ka jingkarko. Namar banyo ya ka shuki bahetam. Mela shashitom. Mela di ningkong ya ka ne kuri. Minda nga kumunong bul. Nga kum usenran jame. Ngaru ngapidiang ya ka nega kuri. Bangendup yo shong habeneng rengkat batme. Ko himmen ko para ngiduai. Takabai tia ki ching tolod babun jongi. Nginang duai bangin long shishaki kun ke ba shim kia kanega jingkot ka jungu kris. Ban long ki ba koloi bandi naka kuri ka ba uji sudi. Bangin yai rengkat badu bangin ai tilut ya ki jing tolod baro. Bangin kentahai ya ki kuri jong gane ka parte. Jisu ba it karko kardo yang iwei pa iwei mangi baro ba shimenda ha kaneka jimpuson ya kaktin jame baro ki bas ngap baro ki ba puson baro ki bas kaba ai pateng ya kaneka jingi kai ha ki himmen ki para karko ya ki baro lemba kaneka jimpuson ya kaneka tin pa baro mangingin kalalang ki kun ki ba kloi man pediang ya ka kuri ba ai mame ha ka jingem jongi bangindup yo shong ha ka kerdan kaba melabuna ka bindajongi. Bangindup yoshong hake shuki bala pinkare da upa habaning naga bindajongi. Jisu pin priang yakane ka kubor. Pin po yakane kubor. Shabun mut ki kunjame. Babaro ki bayosngo ki bapuson kindup pinkare naga binda kane ka shuki. Naga binda kane kerdan kaba hetam kaba kala pinkare naga bindajongi habaning. Enyaro ya utrai Jesus Christ. Jinom la jinom. Amen.
himen ko para tongin na playa ka jing ke jongi tongin pendimai yaka jing shanya jongi jing kula jongi hau jisu bangin kindait load ya bar ke shuki jonga prate ya bar ki kuri jonga prate ben pediang ya ka kuri beneng kuri shuki beneng Lifespan kuwe. Ablay ko pa. Ngiwan terwa hakama jame yaki jangang nod babun jame. Parninges kem lemba ukun jame men pediang yaki jimpan jangi bara ke jingkar par jangi bara ke jingang nod janga balang jingang nod janga jingim shime jingang nod janga imlang salang bad ke yinga sem jangi pengantang yaki jingdo wai jangi pangindup la ban imsuk ha kane ka parte da ka bahat ya ka himajame Nagabantao ka pa Bakhuid jungi u Bishop jungi u Wilbert Marwen kilingdo bat ki katekis bakin Kenya ladi kum kishakri bashisha jong ka kanhun jongki ngi karpat ye me ko Trai Nakabanta ka ne karampai Kristan jungi bahaga jungi day para briu jungi ginlong barabor ki bakaloy banyarap lem ya ki weipat ha ka jaka ban kmilinti jungi rap na ki wei ngi karpat ye me ko Trai Nakabanta iwei pa iwei nangi bautrai un rading kong ya ka jing kwan lalot jungi kabalong ka daw jong ka jing sniu baro ngi karpat ye me ko Trai Nakabanta kito na kihinmen para jungi kiba da kajing kwan lalot kila shat kala yala kajing tiplem ngi karpat ye me ko Trai Nakabanta ki bre baro bakin pai shaw Chris ubala suspa yangi dala kajong kasnam but ubayay yasait barabor nakabanta jongki habaneng ngi karpat ye me ko Trai Ablay ko pa. Pensle kaneke jing tuwai barit jangi kon jame. Pengantang yaka jingim jangi. Pengantang yaka balang baro kawai. But pengantang baro ki ministry janga balang. Kadba ngirake iya kasngi utrai mission minda kasngi. Baka mission kanang roy. Babaro ki kun kinshim kia kaneke jing khat jame. Ban yalap yaka kubor babhada ka jingim jangi. Da ka bayad rengkat badukun jame. Bangin long shisha ki kun kebashim kia
ka ministry pen briang ya ka kubor baba ha ki hinga sem chongi ha ka imlang salang chongi bangin dup la ban long kinong lang kubor jame ngi panya kane da ukris utrai chongim. Amen. Laispa refusa. Toya duai ko himen ko para baga jengkinia janga bar jumpi kallong ka ba priang hon hau blay upa ba don bor baro to ai hangi ko trai ngi karpar bangin shakri daga men siem balai lui lemba ki jingai jame kramba daga jingai e bam ba pen kui jame yangi yan pen kui yangi dakinihi ki jimaya daki ba ngiai ka jing shakri yame da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim to kintiu yala ki donor tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaga banaingu yame ko kenran ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar hame ngi im ngi ki bat ngi long bat kat ba ngi dang don hagane kamet ngi yomat om tang ya ka bor janga jing suma suke jame man lakasni henre wat minda hero ngi omad lupa ya ka nong muna janga jingim bam jikut namar da ka ba yopediang yagi so ningkong janga men siem da oba melapin me pat ya jisu na ki baya ngi karmen ben yo binda shi junam haga jing maya paska pat kumda ngi parta jam haga jing leni em bakamen kat bareng kat bat baro ki angel ngi penbana yaga jing yaro yame. Bakhuid, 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 you try. Usim dan baru berkibar. Lebat berceki arwailah. Kajinya roh sana.
kohimen ko para. Nginang duwai na do katonhud bandup yo ke jimban slet mai daw jisu daw men siem Bakhuid. Nginang ai ti ke jimpang jing shitam jang irangkat badne kuri badkane kuri badupo. Nginang ai ti ye ke jing talot jangi. Bangin ang karpadi au jisu banai hangi kane ka kuri bati mai hangi. Bala khalelang bat ka bor jang men siem Bakhuid. Yaiti kawe hadin kawe pat ka jing chitam jangi, jing talot jangi, jimpang jangi. Habangi duai da ka jing he. Uji sun penslet mai yangi. Katshaba pidon. Pigi beshimen daha ka nega mas online. Duai na do katono. Trang yaw men siem Bakhuid. Haka jing tia pang jambi. Ban unwan happy. Unwan yar halo jambi menda. Ben kudup ya pi da ka jingid. Un pen koi ben kia ya pi ki bapang ki beshitam. Un pen kalain ya ka met ka par jambi. Bad un perlong ya pi ki batumai. Dashisha melong Bakhuid ka Trai. Katamay jong ka jingkoid barom. Namarkatang ikarpadia me. To pen koid pen kantang yakini ki jing tarwajangi. Da ka bapaya umen siem jame. Kum ka umjer halo janki. Bakin kalalong yangi. Kamet bakasnam jang Trai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha. Ula pedang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu badaka baingo yame. Ula kedia yavu badulai halage senran u ong. Toshim batobam na kane pi barra. Namar kane kalonga medjanga. Ya kabanaiti naga benda jumpi. Peit yaw jisu, mane yaw jisu, pan yaw jisu, yakaba, pitrang nadu kadonyo. Hakaju keru kamendala layabam, ulashim yakakuri. Da kabaingo biang yame. Ulaya ka halake senran u ong. Toshim batodi nakane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang bate mai bad bam jekut. Ya kabayan pen mi naga binda jumpi. Par naga binda ki babon. Naga binda ka jimap yakipop. Toleya kane bankan mau yangam. Kosnam bakardo jangu Chris. Ta pen koi diangi. Pen koi dia ki men siem hadim pen koi. Pen koi pen kiaya ki bapang ki bashitam. Ya dayang inaw bamen neki kalam. Kajimaya jangka jinget. Kata sin bagi balu deupu, bagi dia bagi gauri, ingena kasih yang sembiku Trai, terlalu berbuat. Namar kata. Ngi ki bapin menda ya ga jingia bad ga jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko Trai yo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aingo aidem namar mela nyiu yangi ki babit banyang hakama jame bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me
Bangi ke bayo binda ha ka med bagas namu Chris. Ngelong ke bala pinyatli kawai da umensi Bakhuid. Takan mau ko Trai ka balang jame ka bala priang ha satala ka perte. Pata penjanaya ka ha ka jingid rengad bado Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marvenu Bishop jangi. Bad bahar ke lingda bad kiriniam. Takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kende. Kibela yutia da ka bakarman ya jimme pat. But ya baro kibela klad no ha jingis ne jamme. Top diang ya ki shaga jingsha ka kama jamme. To isne yangi barra. Ni duai naga binda barro ki kun ki bashimenda ha ga mas Bakhuid. Ki jingang nod babon jaki. Pen kala ka bamod ya ki nompa. Pen koit ya ki bapang ki bashita. Pendemai kamen siam jambar ki kun. Ngi karpadia me. Barengad bar kamaria te soti Bakhuid ka kami jongo bale. U jaso Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid. U Francis decides Bakhuid. But baru ki rikhuid. Ki bala pensavaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit benyo binda lem haga jingim bam jukut. But bangin yara but pindon buram ya me. Da ukunja me u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallang hame uble upa badan bor hage jingelang kawai jungumen se Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junam la junam. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesus lahi kayangi duwai nagabinda ka partay baro kawe nagabinda ka jingsuk duwai nagabinda ka jingkala ka bamud chungi nompop duwai nagabinda ka holy redeemer ni vasenda maukalam ba lemba ka nega senda ngilaban yalam bon ngot ki kun shau jisu ni duwai nagabinda baro ke bayarap spon mensiam ka nega senda ki badon bindalang hakene ka ministry janga jimpenim ai ba babara maki kinang yo ya ka share janga jingar ko jisu haga jingim haga inga sem jongi idwai naga binda baro ki bapangi beshito idwai naga binda iwei pa iwei mapi pashimenda hakene ka inner healing retreat ai ba ka jingi du jisu nang hiar halo jambi kadba pi pin good ka retreat minda kasngi pindu plaban late pai daga jinkamen naga naga jaka duwai naga binda baro ki bri bampat pidiang ya jisu hadu minta haga jingim jongi ya ki bam ngeit baro ba kha kane ka por ka bakaddu kad bau jisu caught wearing even pin kare ya la kamen siam in duwai pa baro kin kala ka bamut kin pai shaw jisu koppa jongim ba ha benin kalonga bakui ka tenjam kan wan ka imajam kalonga monjam me ha kindau kumba ha benin to ayang imida ka jimbam jongi ka bahala ka sni padama ingi grengkang jongi kumbangi rongi map iga belesni yangi badwa de lam yangi shaga jimban shoy rei to polite ingi na ka basiniu to polite yangi ngi karpad ko Trai na ka jingsini baro haga jings bon jamme to ai jingsuk jingsain haga sngi jongi kramba daga jingarap ka jingis ne jamme ngi light baro bon aga pop but ngi yo jingada na ka jingjin jar baro kadbangi dang up kamelendi aga jingarmen Bakhuid but ga jingwan pa jung nom penim jongi o Jesus Christ Namar kajome kalong kaima kajome kabor kaburam junam la junam. ko Trai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jings bon jame tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingya telli kawai katkum ga mon jame mame uba im bad uba sensha junom la junom. Amen. Ka jingsuk ko Trai kandon barabor rengka bat pim Rengka bat piru. dap daga jingi do Christ tongin yaingu markelia
Hakumi ukun lambro jong oble. Hakumi ubakit no ka pop jong prate. Sokito ki bala kort shaga jingawai jong ukun lambrot. Bukan rat dalam bersama dengan roh yang dengan mereka hati kemusim dengan sekian. Kamet bagas nam jong Chris kan rianga shaga jingim bam jekut. Amen. Trai Jisu ngi mane yame ngi aro yame ngi pindon burom yame
Hakane ka Eucharist Bakhuid. Kam karpang katba mela kaloi ban man rong apoga dono jangi. Haga communion Bakhuid. Haga communion mensia. Mela pin kadang yaga jing terang jangi. Namar melonga jimbam mensiam jangi. Mem sha yangi ban sakut haga jing tangan. Andre mela kwa babaro mangi. Ginyo yaga binda nakane ka kuri. Haga ba mela penim yaga pertei. Ko Jesu beid yarap yangi vai pai vai benyalong ka vai bad me haga jingem jangi yai pende mai yaga jingem mensiam jangi yai pende mai yaga jingale jangi katuma jangi percaya ba men man ka kalemat bangin dup long ki kon ki bakoi jame ban pendon buram yame haga jingem jangi haga inga sem jangi ko Jesu beid pen koi pen khiaro yage bapang ki bashetan ki bashimen dalang haga ne ka jingwai haga ne ka Eucharist bakoi ta yake ko Jesu Palai lodia ki kebadan hapa ke jingshate shakum Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 de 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 de. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hai boring vai pai vai menda. Hai boria baro ki kon ki bashimenda online. Ai baro ki nang yo bor halo ka met ka part. Halo ka men siem jongi. Kito ki ba don ha ki inga sem. Pende mai ki inga sem jongi. Pende mai ki rishi met baro ka vai. Pengala ka bamodia ki nompo. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia Dubai. To ai boring iko trying ikarpad. Bangin la ban yai shaprang. Da ka ba shimenda ha kie ke ba kenja bane. Ba en yarap yangi da kie ke ba tang shipor. But ba en hikai yangi da ki ba ne junom. Da ukris utrai jangim. Nguya ka kali champi ben karpad yaga jingarku. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat shiro. Utrai unkarku kardo yapi. Badun suma suker yapi. Amen. Toga kama jungu kanteng shine happy. Badun penny happy yaga jingisane jungu. Amen. To in paid id yapi. Badun ai happy yaga jingsuk jungu. Amen. Badga jingarku jungu balai badon bor baro. Uppa. Barukun. Baru mensi yang Bakhuid kan hiar happy perkan sa batpi junom. Amen. Ya leisuk pen bana ya ka kubar babha jang Trai da ka jingim ka jompi. Ngisongu yaule. Sanspa saupua.
Anjerai Trai Jesus Christ. Nabla Jinam. Amen.